Ka Akashvani Shillong, hang Nagapur kan malam sepi ke program ka ling biar kinong tho. Hang Nagapur punya sungu ya ka jing emerging mut halor ka phang. Kilum bar kiwa kumbaki pau haga tho katar khasi. Kinong ya shimenta kilong ikong balari hun kshar. Assistant Professor Khasi Department St. Mary's College Shillong. Ikong penkemen hun lang G Sotun Research Scholar Khasi Department Nehu. Ban iba ai berlang seliang Assistant Professor Khasi Department Shillong College. Ibalong ru Research Scholar jonga Khasi Department Nehu. Tialiken ngini abat sangap lang. Yakin ke program ka ling biar kinong tho. Parlo baro hanga por ringka barang hanga studio ngidon laing ngot ki parlo ki bangin ya keren ngin ya merging mot haka bede bakani ka phang kilum bar ki wa kumba ki pau haka literature khasi lane haka tho katar khasi ho la sing num la ban keren lut uwei po uwei ulu man ka wei pa ka wa namar ba kapor kanum syaengi tin rikat tu ani ki ba khampau bar ki ba don ya ka san perkhat kat kum kinong tho ki ba pan pau ki tho jong ki ngapi yang sumha hanga por ya ikong balari hun kshar khasi department St. Mary's College I penkemen hun lang G Sotun ibalong I research scholar ha nehu menta but iba aibor lang seliang ibalong uno hikai Hashlong College but haruk poru ide u research scholar ngapin sumai pi bar lengon ne kapor kum I no hikai ikong bala ningkong klise pi ki kilum ki ba khampau ha ka tho katar ka jongi lese kala mano ha ka poetry ha ka prose ka novel ne ka drama te ki ba khampau te to kilum he ki ba khampau ha ka tho katar khasi nyu I ki ba kham kongsan he de ulum Shillong lum sapet beneng bat ulum deng ye kini lai teli ki de ki ba khampau ha ne rat na ki ne ru ki dan bon ki we pat kilum kan ki ba pau ha ka tho katar khasi ga jongi te to ni ne kran chwa ye shphang ulum Shillong nyu I ba we na ki nong tho u viji bare urwai shphang uni ulum ha ka poem ka jong u ka ba ku ai kerteng ulum Shillong ha ka kon ka ba ulapan mi ki poetry khasi te ha ki ne ka jing ruai uni ulum u ong ba udei u markenti bala ai da u blei yang I kum ka jai bin rio ti uni ulum u kan tiru ya ka men sim I ri ka jong unong tho but u ai ru yang I bangim day ken ban sha job ha ka jing be ker thep jong ki digi le er men der tinang ta shu shu nginyo I streamlet de kharu ha ka poem ulum Shillong kabang isot naka kot ka khriang ka donun hangni kani kanong tho ka pen pau ya ka jing ben yaw ka jong ka ya ka jing jano ka dur ka dar ka ba internet ka jong ni ulum ba hakipor ki ben menshwa ki mi ki air batimwan ki air btc ki be nang ni henry menta ki jano tileng ba uni ulum ro karwa ya ka jing tela ba menta ka men sim brew kam don dor shu ha khamat jong ka tingka tingin yo iru bakarwa ya ka jing sha thombo jong ka jai ben riu khasi ha u minder leng ba kani ka poem ngin yo iru se wei pat unong tho ususu tham urwa shephang uni ulum Shillong ha ka kot ka jong u ka dui taraksiar ha kani ka kot upen pau ya ka jing e ka jong u ya uni ulum nang ta urwa ya ro ya ka jing internet ka jong uni ulum bat leng ba uni ulum uring sai ba ya ka min sim idri uda angnut hi banaklia jong uni ulum ukwa ban pet sau dong ka ri ka jongi tinang ta shushu ngin yo iya bruna thankhiu ha ka jing rai ka jong u ka bu ai ka teng ulum Shillong ka baula tho ha ke kon kitin rai khasi urwa ya ro ya ka jing internet ka jong uni ulum nang ta shushu usamar sing suwen ula tho shaphang uni ulum ha ka pros ka jong u ka bu ai ka teng ulum Shillong ha ka kot ki khun ki haja na jing king ser ha ka ni ka jing tho u ong ba uni ulum u yeng na ka banta ka san perkhan ha ka seng shnong seng raj seng hima ringkat ka seng dorbar sorbar ka senshar ka khadar ka bishar halor ka nongrim jong ka senshar pai ba inu iru ya u primrose kat pho ha ka khana jong u ulum Shillong ha ka kot unong ram u tho ba uni ulum u yeng hap deng ka ri bat la ju khat yu kum us em kilum khasi bat jaintia u Reverend Dr. Yarington Kharkongor ha ka kot ka jong u khasi bat ka mariang ka banta ka ba ar ba u tho ba uni ulum udon kata ka jinglong ba kentang ha u namar ha uni ulum u shong u le Shillong ha ki por ki ba menshwa la ju pen long ru ya ka jingkinya ha uni u lum nang ta uni u Maurice Jilengdo ru ha ka kot ka jong u ki parom barim u khon khasi khara u tho shephang uni ulum ha ka khana shephang u blei Shillong nang ta u hamar byang melem ngam ha ka poem ka jong u na pene ulum Shillong nang ta ngin yo issue ya u Reverend T Rodbon ba u tho shephang uni ulum ha ka kot ka jong u ka nyam jong u khasi penar nang ta ngin yo issue ya u H Elias ha ka kot ka jong u ki khana tang barim ha ka jing tho ka jong u ka ba u ai ka teng kis im Shillong bad u le Shillong tikini ki de ki ba pau ni yo iba uni unong tho u ka dawru ya uni ulum ha ka jing rai ka
jong u ka demi ringi kat tu kat ni khandiat ki bapau ha ka tho katar khasi ka be dei bat u lum shilo to ngini phai sha I pen kemen non lang I pen kemen ber pio pilam kumbaram I balahi ya ka jingmi ni ka jing kedau ba kan re ki nong tho jong I shang ulum shlong na kumno la dangi phai so ya ka jing phalang jong kan ki dum ki wa kuma ka phalang ka literature te la ro kum ha kan ka ko jong new shining star ka ba la ai ka tengis im la tampang ba kilang ka sai ka juk hendai te hang ni I ba uni ulum tilyang upa ka de ma kan ka hixim kala sha yuna ka ka hima te kala le tan seng ya ka we ka hima te ka poi ha ni ulum tinyang ba ka sei ka ki khnam lai dong ka ta ka sim ka sei to khnam ba uni lamenti ya ka ba kan seng pat ya ka we pat ka hima ka ba ha ni ulum u mau ding ba hang ta ba kan seng ya ka duwan ba de pat ka hima ru hang ta hi hajan jablum kata ko habang yang phai shari lum jantia iyo yo lum tin yang uba ki no tho ki wan ram haka tho katar ka jung in dei ti dang ron shu gong pen kemen lor ki lum ki bapau na ki lum jantia hoi u we ru de lum marai ha ka ban ya I bo na tho u hds u la pen pau ha ka pros no u ka ji tu khana pateng sa phang ka hima shalong u kren sa phang ka jing don jong no lum marai ba po jong taw lum marai ka ka krem ka be ki khat ka krem marai ba ka ta ka pa sin tiu ka shong ka sa hang ta kamu bawa lum marai la on phai biang sha rilum khasi nei te I ba ai bor lang seliang pada saki 1 kilo na lor kini bakila ya kado hang ningin se phai biang sa hikat tu kan ni da kilo ki biang sa ki bakhampau na le jong pi kum hak literature hi ka bapau literature khasi ulum kelang bat ulum semper nang ta ulum raitong ulum lamare ulum maulongs im bat ulum maushok sing kini gide gilum ki bapau literature khasi haba phai pat shau ne ulum kelang ngela bani I u H Elias ha ka kot ki khana tang barim ulapen pau ha kelendong ka bau ai kerteng u kelang bat semper te baru ngitip hak literature khasi bau kini ki atli kilum u kelang bat semper u kelang udan ha ki makat saupra u semper bat udan ha ka hima maram te ulong shwa jungi ulasanya kene ka khana ha ka ba ai ka ki sembok jong ka jing sneng ba ka jing hikai bangim de banya bisnis para adagin phai pat shau u pahe pradhan sing beri ha ka jing sneng temen ha ka nong ka basan u ai kita ki sembok jing hikai bangim de banya bisnis para bangim de banya thansi para kata ki de ki sembok jing hikai ki babha kita ki de ki jing sneng ki ba mi halendat jong kini kilum te ha bangi phai pade shau ne ulum raitong kila dan ki we pade ki nong tho kum upiji gat pho ulawan ra ha kot ki khana tang bat usir la palang ha kalenong ka bau ai ka teng ulum raitong u tho shpang ka khana jong manik raitong tein kham sai shu ka jing tho ka jong SW stand ula tho ya ka khana jong manik raitong ha bau ai ka teng ka mahadai kani ka de ka sawangka ula tho ka do jong ka sawangka ka badan ya ka dor bat ha kli tresha ka si nong wat benya kidang phai khmat sha kane ka kot ka balong kum ka we ka bakan sai tam tenang ta pade kani ka de ka khana shampap jong u manik raitong kadan ka jing sneng ha ka bai de bat ka klim ban kiar ya ka bukum kane ka bade ka we ka jing sneng ha ki imlang salang thapa phai pade sha u lum lamare u melum susatham u melum bakrau jong ka ri jong ni u lawan ra ya ka kon ka thupoi tri ka bai ka teng ki si bareng nyau trap bat ha kane ka kon u lawan ra ya ka we ka lenong ka bai ka teng ulum lamare te ngiyo jingtep spang uni ulum lamare dangi pet ude badannya kedur ke itenat nang ta ka jingbe kal er ba pengalih re ka jingdan jeng kisentiu kiskut bagum tater par uni ulum udan sha jangta hills haba phai padesha ulum maulong sim udan sha setni kasnong mouse mai te ha uni ulum loong ba uyathu ya ka history ka jingmi jong ki hima mouse mai te H Elias upen pau hak literature lengba ka dur tho pros ka jong u ha ka kot ka bau ai kerteng ki khana tang barim te khadu pade ngin phai sa une ulum maushok sing lengba jong une ulum ngiyo ya ka jingtep ya ka history ka jingale apden kas im nong taryang bat kini ki supai bat ha ka ba khadu kani kas im nong supai ba kam la shu ka ta ka jingale ka ban phet no bara ba ki phet nang ta pade ki wan phai sa kini ki than yam bat ki sange na ha steng jong ka ta klenti bat hang ta ki sedang ban seng snong bat ha ta ulum ba ki khat u lum maushok sing te kita ki de khanjat ki larang ia kero tingim la hi bani kero lo pa ya kero khndian tengnya phai bang shi kong bala na warba ikong bala ila kero hne ka basdang ya ulum shalong ulum so beneng ba ulum dengye la bata yang is phang ulum shalong ki nong tho ki ba kero bhai u bar ngi sa namar ba ngi so tho mi ha ka kom par khat ha ka kol shor re kala ti jong hi ulum so beneng ba ulum dengye ka don ka jing de ka ba ngim la ban lait ne ban ker ne ba kum juru ha ka tho khatar ngi phai bang shi kong bala ban kero khndia chapang ulum
sopat benang bat ulum ding yai pada. To mentangin pai sha ulum ding yai ma. Ha be dai bat ka tho ka tar ngi i ba ki don bun ki nong tho ki ba ai ka jing tho ka jong ki ba pen pawi ka perkhat ka jong ki halor ulum ding yai. Tingin pai sha u Reverend Yarington khar ko ngor ha ka kot ka jong u khasi bat ka mariang ka benta ka baar. U ai ka jing batai ba uni ulum ding yai u don sha shiliang ka wa yam. Kata sha phang sami na ka nong ba shilong. Bat lakhot lum ding yai u ong namar ba ka don ka diang ka ba khot ding yai. Uang shushu ba kani ka ding yai ka long ka diang ka ba mi ning kong e ha ulum ding yai ba lo ong ru ba ka jing he jong ka la biang kan ban ka sernio ya ka perthei hi barok ka we tingin yu i padeu H Elias ha ka pros ka jong u ka bau ai ka teng ki nyau trep nyau skum na ka kot ki saw ayom bat ki we pat ki jing puli utho ba ha uta ulum don ka ding yai ka ba de ka ding ba ka bala thung da ublai kum ka sakhi ya ka jutang ka bala yate hapdeng ubrio bat ublai nang tau H Elias ukdaw ru ba uni ulum ha ka khana shaphang uram ha nginyo iya kata ha ka ba ubatai ya ka jingai lenti jong uram ha ba ukam na lum sopet beneng sha lum ding yai tang shi jam nang ta ususu tham ha ka poem ka jung u ki simbok siar ha ka kot ki seberim u nyautrem utho ba uni ulum u yeng ban siat parshi ya ka jing san jing roi bat ka jing shilei jong ka pap ka sangkat banang ya kisngi nang tau H Umauri ru u ai ka jing tho jong u halor ulum ding yai ha ka kon ka theology jong ka niam khasi u ang kum ne ba nyar e ban don ka khana niam kum ka khana ulum ding yai ka ba ka theology jong ka long selensar ya ka perthei baro ko wei So ya kubur so ya hap ba kata ka ong dai ka ya hap salonsar ya la kanang san ka jing sniu salonsar perthei kum basan ka ding yai ha ka khana jong i u khur ka si ting ya phano operation ulum sopat beneng bala ti ulum sopat beneng ru ka ju he ka long ba ki bur ki nong tho ki ba ai ka jing tho ka jong ki halor ulum sopat beneng ti Reverend Yarington khar ko ngoru ula tho shaphang ulum sopat beneng wong ba ka khana pateng hi ka ya thu ba ulum sopat beneng ulong ka jaka ya kendo ha pedeng ka beneng bat ka kendo leng ba kata ka jingking siar handai ha ka ba ki ya kiu ki ya hiar ha pedeng ki khandai trep khandai skum ki ba shong ha pedeng bat kita ki nyau trep ki nyau skum ki ba shong basa ha ka ni ka kendo nang ta udon bor kiri nong klau ha ka lendong ka jong u so pet beneng jong ka kot Mary saukun ki skit jing im bat ka deriti utho kum ni khanang ban pene ya ka ngit blai ka perkhat niam bat ban im ha ka perthei ki rew handai ki la than pen sno bat pen Kemsendan da ka khana saudong ya ulum uba jrong tam ha ka ta ka por ha ka ni ka rijungi uba kila ai kiteng sendan da u lum sapet beneng tenang ta iba Sumar Singh Sawian ru ha ka pros ka jong e ka bai ai kiteng ka thmei u sapet beneng na ka kot ki khuan ki hajana jingik siar itho shaphang uni ulum ba uni ulum ulong ubakren ya kata ka jinga dei ka bajan ha pedeng u hinyau trep hinyau skum bat ublei trai ken rad unong bu unong thau unong pendam unong penbiang ubala ubayai nang tangi pha shu shaw H Umauri ha ka kot ka jong u ka theology jong ka niam khasi utho ba usap neng udan ka khanan niam ni ka myth ka bakren halor ka jingwan jong ubriu na ublei bat kani ukren ha ka tuka jing tho ka jong u ka bau ai kerteng halendet u sopet beneng nang ta USG dan kan ula tho halor ulum sopet beneng ha ka pueng ka jong u ka bakerteng lum sopet beneng na ka kwat ka tiularun bat ki wei pat ki sentiu ha ka ba ha ka ni ka pueng unong tho urwai benyau bat pangnuat ya ka jingkala dur jong ulum sopet beneng ulum bakentang jong ka jai ben riu ubadan ka jingas no bat ka khanen yam jong ka jai ben riu khasi bat hang ning inu i bhai ka mensim i ri ka jong unong tho ti kumban chupen kun mo khandet ha ka be dei bat kini ki laitili ki lum ki bakong san e nginyo i ba u Sumar Singh Sawian u angkum ni kan ba ulum sopet beneng ulum shilong ulum dengyei ki longkum kita ki mau bersio ha ka san perkhat jong u nyau tram nadu ki por jong ki long shua man ka badang beteng hadu menta mene kande namar bang ladang ya tu khana ya ka history jong ikum ka jai ben riu ne ngimla ban lai ya ulum shalong ulum so beneng ba ulum ding je hinde tong ina phai par je i pen kemen honlang menta pidang don e shu ban rap shu ne ban ya thu shu ingi ha ka be de bat kilum shu kilum kumban se ban rap yang te don so ni ulum letno bo pau ha ka jo he ka ni ka kot bo tho u shining star la lu uni ulum letno u pau ro ha ka por ba ka ni ka sim ka siat yo tau khnam u de hau mau long u bo tau mau long ba he ba nang ta bat u tau mau kat lai liang bat ha de ho ni u mau bo tau kat lai liang ba u tau ulum letno u don na ka ta ka
ka jingale jong kene ka ima manar ibat ki ibat ki hima jong tu ka than panar hash ki report ba ai borlang pan pidang don shu Ngasuka benar-benar kendian hakai deh bau ni ulum raitong udan sya gitan poi uhap apa put usam jong ka snong raitong uni ulum ulong kum unang muna hakban sakhi ya kata kajingja syapang jong kamahadei bat u manik raitang bat kapen I ba kabenta jong ka klim kadek ek bas new hak imlang salang jong khasi bat khasi udai ban kiar raimau riding ya bakum kane kabalong ka we ka jing sneu ko penbersi hasnong hathaw dede nomor kata labu ya kata kalawar ding ba kandon sabar jong ka snong kamde hapo jong kata ka snong kidon ka jinga de ka kimi kisik hong pong ha kimi kisik hong pong ha le singira non ban pen ka jing long hong pong ka jing long hong pong jing long brio ka ta por dai hakabede hibat usit kongpong ti u EW de kharu la tho ya kani te to nginem ya kedat saki bentan mal ba ka por ka sha yangi hakabede bar kilom nga thai ya kat tu ngi lakta ai ki ba kinong tho jungi ki kham tho ki kham ka do ndai te shop ngi ya jam shakani ka benta ka ba ya dei pada bat ki wa ko ma ki pa ka tho katar let's see pidang don shop dang ka do yo dang sa ka tu ani kilom na se ki ba pa ka tho katar bala tangin sia ka daw ma khandian kidon hi sakatu ka ni kum ulum ba bu ba kong ude uwei uba ngi si ju asngau ha bar uparu ha ka tho katar khasi ti uni ulum udon ha ka klaw narpu hajan sutenga ti lo ang ba uni ulum pi ka don kani ka khana ka ba yedei ba uni ulum ya shong kha ya arngot ki si para trai ha ka ju ka por ti kan ni ka don kin ka jing sneng ha ka bedei ba uni ulum namar ka de ka jing le ka bam sautanat ka bangim la ban pediang mo ha ka imlang ka salang ka jungi ti kung ta uru udon ka tu ka jing ngau tu haladi ba unsa syaben ha ka imlang ka salang ti ule akum no upen kan ria no ya ki baro kita ki arngot si para syak liar syak ka jakalum ka bakan jab ha bat hap ka bakum kata ba uyalam yaki kita baro arngot si para kila thaj hiyan ti kum ta usaba no ken yaki ha ka indong ka jong u ba sayo kerteng ulum ba bu ba kong te uni ulum yau pauru udan bat uni udon haka himana ba sopho hadu kat no kalong ka basisha tinga rungam da tip bahaya kane balong bakindo kino ki bajan rinyo ki balik ki ha uni ulum ki juyo pang bat kala ru ban lam sha ka jingyam nalol ulum semper mo sa ba pila kren mene udon sa ulum semper kemawan udon sa uta ho nang ta ulum semper nong senri bat kini pade ki dena ka hima maharam kat kum ka khana pateng bangi yo kalong ba kini ki de shipar lo ki be e bahag be men sim bhai iwe ti endala de ka por poi kha poi man ti uni usemper kemawan da ka jing penbo jong ki kimi ki pa ula ya poi kha kan bat kata ka yoma Henry ngiyo iba namar ka ni ka yoma ka de ka babhabriyo bha ti uni usemper nong senri u itanat kanya ka ti kala jaha ka we ka por ba ukpa jong uni usemper kemawan ula shitom bha bat uni usemper kemawan uyo ka kubor syapang ka jing shitom jong ukpa jong uti ulet ban pet ya ula ujong ukpa sya ka we pat ka syong ui no ya la ka jong ka kurim bakan syong himarwe da ka ba ubtha ya ka bakam de ban pliyeng ni kam de ban sya yanu ban rung hapo yeng bat uslam ban wan phai namar ka jing shitom bat kum ju ru uklan no ukpa jong u ti kum ha kata ka por nginyo iba uni usemper nong senri upendon kam ken usyem ya kata ka lat ya kata kabu ban lej ban yelu samla ya kanika yauma kam tamba itenat bahaya ka ti uda ong hiya ka ba usemper kata umpat wan phashu kurim jong phi umban phashu kata ula khlat no namar uyo jing bin lok pa jong u ti ka ega ba ja hang ni ka long ba ka ne ba pli ha ka jing shisur ha ka jing shidur kala ngop kan ha ka jing bin be jong uni u semper nong senri ti ka lai poi kha bat u ti henrei ka long ka ba kendit ba ba u kurim jong ka wan phai byang bat u shem ya kanika sangkama ka ba kala le bat ka don ka jingale thama ka ba hapedeng jong kini bat ngindu iba kabakut hi uba hok mo uyo ya ka jingjom bat ka ba sa hi kalong ba undi usempe nong senri kalong tang ka dak jong ka jing sneo kai langi phai shaka jing don jong ki lum ka kum ki kerteng ba ki bo ki don ki khana bat tang ki khana kade hi ka san prakhan ban sneng ban krau ban ya thu ya ka e waja ka e ka sang ka e ka ma ka ba ngi kilong din da ngi ngam jile ngin yo ji kai na ki ndai to ngin ya phai no man ta ba de sha ki ban ta ki jong ki wa ha ka bide bar ki wa pan to ngin ya phai shwan no man ta sha e ba ai bor mo kum urang ba ore ni ko por lang ni te ha ka bide bar ki wa na ka len ka jong phi ki e ki wa ki ba khampao ki ba jin tho jong ki ba mi ha ka tho ka tar jong ni ka literature ka jong ha ka bide bat ki wa pade hak literature khasi jongi kawi kawa ka ba khampao kari ka ksai no kali kai
te kani kadi ka ba pau bha tang hak literature henry wat sabar jung perthei kinong jung kai perthei ki yo i bha ki phai khmat bhai kari khasi but kani kadi ka ksat ka ba khring sisai kinong wan jung kai te kalong kum tai ki malung kinong tho ki phai khmat bha saphang jong ka na ba kadan ka khana ka bangiu ka ba sir khei halendet jong kani ka ksat no kli kai ladangin phai be sak literature pade ngin lab ba ujat sing kharwan lang ulawan ra ya ka jing batai jung ya ka poem ka ba kerteng no kali kai kani pade ka pau ha ka kot ka ba uai kerteng na itrap ki poetry khasi tekani utho me saphang ka jingja jong ka jing em ka jing mat ka jing kendu jong kani ka breu kali kai henry layo ya ka te ka ksat no kali kai delang ba kani ka breu bakalan no yap ha kata ka ksat tede nama kata baru ulang den kinong tho kiwi pade ngitip ya ka kum ka ksat no kali kai tenang ta pade habangi phai sa ukin pham sing nong kenri ulapen mi ya ka we ka sawangka ka badan jing debat kani ka ksat no kali kai uai kerteng ya ka jingiu ka men simbreu kani ka sawangka ulawan ra ya ka jingja ka jing sniu jong kani kayo pana ka kum karukam perkhat khasi pat da ka baburam ka kenthai brio lani kanu ka long kemi ha banong basi sin hi bakalayo laki khun kikti bat khamtam ka khun kenthai ka balong ka mat kaliang nama dema ka kam bedeng ya ka longying ka long sem ka long kur ka long jan ka seng perkhat jong khasi pede ka ong ba deban hun na nama ba ladakan sim tengah sawe pan uta ok pana ka e ka banja na ka banta jong ini i khun jong ka ti kata ka de ka e ka jing bom sngan na ka banta jong ini i khlung jong ka ta ka long rukum ta ha ka ne ka sawang ka ukun pham sing nom kadri wai ka jingyu ka men simpru but ha ka ne ka sawang ka ki nong wat bnya ki la ben penen kam dak ba kin penen kam ya ka ne ka theory la ni ki sengnya jong ka psychology but ni i ka jing khta bha ya ka bor prakhat jong ka kalikai ha uni u pana te tongin phai be sakmat pade UH Elias po liu rupa pat ki wei pat ki jing puli ulawan ra ya ka jing tho aga dur jong ka pros ka bo ai kerteng ka no glikai ka ne ru ka phai saju nang ta pade uni u Edward W Dukhar u lapen pau ya ka ne ka ksait no glikai ha ka dur jong ka pros ka bo ai kerteng ka no glikai ha ka kot ki khana nong temen na tnum sopring u nyau trap te ka ne ka kran spang ka jing snu jong ka jing yo pana bat uang ba upana te usahi pana bat hadu menta ha ka jaj bendu khasi ka dan be hi ka jing bom pet bahai ya ukpana bat nganget skam ba ki kenthai khasi ki kham kiar ya ki bakum kine nama kanok kali kai ka lolong kum kata ka nong muna lane ka dur nong muna ki balong ki dak kishin ki dak ki sakhi baka dan kata ka jing sniu ken haga imlang kas alang jung yo khasi Pato ini apa sih i pen kemen honang. Tito, macam benram da pala ai sa ai bor tika dan ru ka ksat ka khampau nam ka sunapani habe tiba ka ksat sunapani buon pa ki dong tho la ka jong ki jing i jong ki views jong ki mo tengnya pe shoning kong habe de ben idblu dokhal aga ka ka kerteng ka lenong ka ai ka sunapani ka kot ki khana no temen na ki num sapring hunyo tre kat kum ka jing batai jong ni idblu dokhal batai bo ong be pa dan ka tu ka ni be ka kerten sunapani ki mo be pa ka wan kerten dokhal suna ka mot ka e ka ksial sudah kebaksial pani ke berka tidak bagi ong bagi deka ksial Henry tambah haka perkhat khasi kani ka khana ka don hila ka jong kata ka khana tumpang ne ka khana sat kemau ka basmu ping hadu kata ka badai halo kata ka jing no yap no jong kani ka suna ka bri ka bashampap haka yeng ka sem jong ka kani ka ksat suna pani ka don haka ni ka hima basan nong kse shwaban teng kani ka hima shalong ban shwaban pau perthe jong kani ka pa suntiu ni ka kramarai katkum ka jing batai jong EW khar batai ba don to banya no snaksial ubashong haka ni ka nong ba nong kalsnong to jong ki de na umulang bat ka tanga jong ka de na kuntus niang kini kit baro ki imsuk imsan kawan no kata ka jing ja ka diskosi ha ka yeng ka sem jong ki ba ka kemi jong ka klat no ka tanga jong uni u banya kani ka suna pani ka long konswet no ti kum ta uni u banya ru ula shong ka tu ka ni din ka kata ka kon henry ka po jong u ka da ibyang male jing bre byang ti ula le jing bre byang te phose ba ka e ka jing kala ka long ba kata ka mena ka long ka basyanti hadu kata ka sho ka pin chitam ka mat ka shibun ba ka jing saban ben ba ka e ka bakta thanya ka di ka suna pani ha ka di ka long ba pana ka daw ka jing pen hoi itai nakra ka sha sempat daw taw sen thap ka do ba ka ni ka suna pani ha ka jing long khana jong ka shimba tang ka jing yap ka balapan a jing suk ya ka te ka e ka jing sing ka bayo lang ni hi ka de ba ngem de ban de khat noi ka jing em jong hi de ban da snow thop ha da pet thop ha ba ka kran ro shapang ka ta ka jing kamba peteng da ka jing asa ka likai te de pana te hang ni ro ka long kum ta hi ka mot pa ro udan hi ka jing hi ka mena pat ka de hi ka long ba
pau sya kata hi ka phang ti su su min pet ru habide ba uni ujot sing kharban lang uni ru Ukraine phang ni ka wa suna pani ha ka ba ai ka te ka wa suna pani ne ka kwat dala itram ki poetry khasi uni Ukraine phang ka ne ka suna pani ka balong ka khun khado henry ka ne ka shabe no na yeng la san na ma bale na ma ka jing sala jong ka banya poi kha poi man bat uni u brio bade na po kharbang la te ka mut ka hapen mi ling khut na la yeng la san na ma ba kam shem la ko ngu ye ka ta ki tin ki sneng ten kraw ne kita ka je pen bet ye ka sem jong ki te su su no polling do pan u tho ye ha ka ne ka sa ha ka ba ai ka ten ki sa suna pani na ka kwat ki umpo le ka me lo ti u polling do pat hang ni u su pen pa bet te ka jing tana jong ka ma dia ka mut ka ta ka sa du suna pani ka badap ta ki ding ki si ka ni ka wa ka besai ki we pat ki jat wa ki bedan marjan jong ka wa ki u dong lo ka ta ka jing men ba ka ta ka wa kan ye tenat kan su sing ba ki bi thiang kin poi kin yai su sing baro serta ti ha ba phai pat u em wa lang uni ru u de we u mlo ula tho e ka ni sa suna pani na ka kwat ka jutang jong ka sul pang lo du khun khasi ka bui banin kong uni ukran phang ka jing shamanot ka jing saban pen jong ka ni ka suna pani ha ka yeng ka sem jong ka itu ni phai pa da si kong bala bantai bala ha ka jing sem jopi ki ba pau ha tho ka tar jai sa ka goi pat ka wa ka ba kham kong san e ka ba den ru ha pedeng hi ka so shilong ma ka wa khra ke kum lu ki ni ki nong tho ba pher ki don na ka jong ka jing yo i ka jong ki halor ka ni ka wa tengin phai ning kong shwe sha u vg bare ha ka kot ka jong u ki poetry khasi ka ba ai ka teng ka wa khra ha ka bas tang hi ni i ba u melung hi u ya ro ya ka jing itna jong ka ni ka wa ya ka jing kho jong ka ni ka wa henry u pen pau pa de ya ka jing ben yaw ka jong u ya ka jing kala dur jong ka ni ka wa ha ka ba u khon ben ri u sedang ban pen jat ya ka me mariang bat ka jing kala jong ka na ka menor sha ka menta bat hang ni ni i ba ya ka men sim it ri ka jong u vg bare ka baleng ba ka ni ka wa khra ka ai men sim ba ya u ba kum nu un e ya la ka jong ka ri bat ka long ko ba ka kirsio ya ka men sim it ri om tang ya melung hi ri ya ka jai ben ri hi baro ko bai nang ta u ken pham sing nong kan ri ru ha ka kot ka jong u ka primate harut ka telong wa khra na ka kot ka samoi jungle air ukren ya ka ni ka wa khra kum ka jing itnat jong ka mariang ha ki por ki ba men shwa henry u ya sariem hi ya ka ni ka kum kren jong u bat u vg bare ha ka ba ukren ya ka jing jabo jong ka ki briu ki wan ban the ya ki nyut ki nyer halor jong ka ni ka wa bat ka don ka ta ka jing pen jabo ya ka bat ka e ka ba kham pher ka long hang ni pat ba u ken pham sing nong kan ri ukren ru ya ka jing bersi ka long briu man briu kham tam ha ki khon samla nang ta u h elias ha ka poin ka jong u ka wa khra na ka kwat ka pan set ser ki saw ayom uni pat ukren shapang ka jing de ka bajan e hapdeng u khasi bat ka mariang nang ta inu ishu shu ya mat sing nong rum ha ka wa jing rai ka jong u ka wa khra na ka kwat ki kerwa u tiuleng skaw hang ni ukren shapang ka jing kala dur hi jong ka wa khra ka banang ya kisni da ka jing le pathar jong u khon ben rio hang ni inu i ba u shem ya ka wa khra ba ka long kum ka nong muna la ni ka nuksa kum nu ba ka ni ka wa khra ka thom ye ki ni ki jing jabo ba ka long ka nuksa yang ngiru bangi ngiru im thom ya ki jing e bangin ya be ha ka lenti jong ka hok bat ka jing shisha ki ba khampau ko ma phira ko do ngila yaso ho ki ksharu na ma ki benda jong ka wa ki pau bat ngi yaso ro nei balai be kro sha phang ka wa khra ka balong shi benta na ka ne ka jing im jing kham tap ne sor shlong nei ka ba yo so ka ji ka ran chum shnai ka no ki ni le si ki ran don se ki we ngin je pe ka tu ka ne ka ba ka por ka sha lingkot ka bala se ki we pe ki wa le si ki bang sa kum ki e de ki wa ki ba pau ha ka tho ka tar ka ji to sha i ba ai bor lang shwa ki wa ki ba khampau ha ka literature jongi ka de bet ka ne ka wa mio ba ka wa ngat ka ne ka wa ka yeng na ka benta ka jing sneng ya ki khun samla ki jongi ba kin ya da ka jing snguren nama ka jing sarong ka ya lam sha ka jing chat tang kita bet kemen hun lang ko ka wa ka ba khampau ka de ka wa ko play bat ka ni ka wa ka de ka ba mi no ni lom ba bo ba kong tin ba jong ka ni ka wa ko play ki mi ki we ba ki snat wa kum ka wa min siang ka wa min tang ka wa umyuram ka wa kirwi ba limba ka jing dan jo ka ni nama na ka benta ka boarding electric ka kta pa di ki nong rep nong reng tar ka de ka we ka ta ka jing sa kta limba ka jing den no ka ni ka wa ko play mo ka kta ai ki nong rep nong ria ti i bala ba pidang don sho kadon sa ka ni ka we ka yam ko walu mo ka ba ju pau ba ha ka tho ka tar khasi tambai ya ka ni ni i ba ki don ki nong tho ki ba kren ya ka jing itnat ka jong ka henry hadin pa de namar ka jing den no jong ki brio ban yo ya ka boarding electric kala sha te sha khum no kan kam yo lai lu shu kum ba ka de ban long nang ta ka long ru kum ju ya ka ni ka yam hamo phlang ti ka ni ru ka long ha ka ju hi ka ru kom na ka daw jong ka jing den ban yo ya ka boarding electric kala sha te sha khum no kam yo lai lu shu kum ki we pat ki wa oh kya jing ya jong ka po ngin kam ban yo e ka borong electric ngin kam ro ban yo e ko umba mum di ngi ban den ye ki wa ki jong in nei la da ngi kran nga thrai ki dang don bun ki we la dang ye jit sia ki dang bun ba ne ka por kam up shu ngi bat kam sha shu ngi kerman bagi para orang sa ngi ka yo jing mut na ka ne ka jing ya kran jing kendian ha ka be dei bat ki lum ki wa ku bagi pa ha ka tho ka tar ka
prajni na ne literature khasi bat ngi kirman ro bakajing pasat jing ro phi ba yak e gi so jong ki melung la ni ginong tho gi jongi ki dan bat pen pau ling ba ki ni ki lom bat ki wa ba kan ktik ye jing ro prajni ba bleng ki don ki jing sneng ka san perkhat halendet jong ki ni ki bang yo I kum ki jaka le kai pengat re halendet ki don ye ki jing sneng jong ki ku bi shibo na I kong balari hun kshan kong pen kemen hun lang ji so tun ba iba ai bor lang sliang ya ni ka por la jong phi ku bi shibo na Pilih sumentan ya ke jingin berjemut halor kapang ki lumbar ki wa kumba ki pau hakat ho katar khasi ki bele shimmenta ki long ikong balari hun kshar assistant professor khasi department St Mary's College Shillong ikong penkemen hun lang ji sotun research scholar khasi department Nehu bariba ai borlang silyang assistant professor khasi department Shillong college but research scholar khasi department Nehu kini klawan shbi haka program ka lingwiar ki nong tho na ka akashvani